Ka Meghalaya Cricket Association ka la ai jingïarap pisa sha ka ïing ka jong ki arngut ki thei ïalehkai cricket, kata ka Firoza Khan bad ka Razia Ahmed, kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka step jong ka 25 tarik u bnai Nailur mynta ka snem, hadien ka jingtwai jong ka khyndew kaba la rat ïa ka ïing ka jong ki ha Dhoby Ghat, Lower Lumparing. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Gideon u la pynpaw ba ka Firoza bad ka Razia naduh ba ki dang khynnah ki la poi ban ïalehkai sha polo, kaba mut ba kum ka synjuk ka la ithuh ithaw bha ïa kine ki arngut ki khynnah naduh ba ki dang rit, bad ki la long artat ki khynnah kiba smat bha ban ïalehkai. Kane ka jingkhlad ka la long ka jingduh kaba khraw, hynrei na ka liang ka MCSA kan ïai don ryngkat bad kane ka ïing ka sem jong kine ki arngut, bad kan ïai kynmaw ïa u synñiang uba ka Firoza bad ka Razia ki la noh ha ka liang ka jingïalehkai cricket jong ki kynthei ha ka jylla. Ngi na kane ka liang jong ka Meghalaya Cricket Association, ha katu ka sngi ba ngi ïohsngew ïa katu ka jingjia kaba sngewsih, kaba ngi la duh noh ïa i Razia Ahmed bad i Firoza Khan. Ngi kum ka association ngim lah ban sngewthuh ïa kaei ka jingjia ha katu ka sngi. Hynrei lada ngi wan ha kane ka jaka ban ïohi ban sakhi hi da lade, ngi la ïohi ïa ka jingkhlad noh jong kine ki arngut. Hooid, ïa i Firoza la lap ïa ka met jong i hadien lai sngi. Hynrei ka jingduh kaba khraw ka long ym tang ïa ka ïing ka sem. Hangne ba i don i kpa, i don i bahaïing bahasem, i Firoza bahaïing bahasem ki don sha Sibsagar sha Assam. Hynrei ka long ka jingduh kaba khraw ïa ngi kum ka association. Namar ïa kine arngut ki dei hi kita kiba lamphrang ha ka jingïalehkai cricket hapdeng ki kynthei. Ngi kum ki association members ruh ngi don ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ryngkat ryngkat. Te nga kynmaw ki jong Razia bad Firoza ruh, naduh ki dang khynnah ki la ïa wan ïalehkai sha polo. Te mut ngi la ithuh ithaw la bun bun snem. Ba ka jinglong ka jong ngi ha association, la ka long ha MCA lane hapoh SCA ruh, ngi ithuh bha ïa ki player. Namar ba ngi ïa don lang ha madan. Te ïa kine arngut lei te ngi ithuh bha namar ba ngi shu don kine ki club cricket ruh. Te ki shu ïa wan ba kiba long kiba smat bha ban ïalehkai. Te ngi la ithuh, ki la long kum ki para ki jong ngi, ki la long kum ki khun ki jong ngi. Ha kane ka sngi na ka liang ka MCA ka la wan shakhmat ba kan noh ïa u synñiang uba long mar 50,000 tyngka sha ka ïing ka sem jong ka Firoza bad ka Razia. Bad ha kajuh ka por la noh ruh ïa ka pisa kaba la lum na ki dkhot ka synjuk, bad ki la aiti ruh ïa ka syrnod sah kynmaw sha kane ka longïing. Kiba la don lang ha kane ka sngi na ka liang ka MCA ki kynthup ïa u nongïalam barim u Naba Bhattacharjee bad ki dkhot jong ka. तो आप लोग का बहुत बहुत हम शुक्रगुजार करता है और हमारा बेटी का जो सम्मान दे दिया, इसके लिए भी हम आप लोग को शुक्र अदा करता है। उसके लिए दुआ करिए, ऊपर वाला उसको आत्मा पर शांति दे।